Ladon kawai ke samla ke bakerteng ke Patricia keju perkat bakalong kawai nekirukan teh ke bom syam satya yau tau breu bakerpang ban penlot hagacing jongka barok kawai kalong ke bapla kumno ke perteh jongpi ke balapan kala khongpong kalapan penkala ya kita barok Om Don mano basngotu sisa sibon ki belajar hakini ki kendiat senam ki bela letno Nrai kawai ke bakal tip ti kena kalong bakal kmelenti bakan sia syam badu breu ubakada sokmen kamesim ha kawai kesngi lane lese kan om syam lap satiaru namar la kendiat senam kam syam lai kando Kisau senam bela letno jongka kila kam sniu kacing ade jongka badu breu kala sniu doriaka sau senam kacing ade bal to breu kalong sisa kakam kabas ngoleran namar haden bakal tip ti kena ulong breu balingkar ubom I jelade da ka penlot di kapor bat kijing sobha ka perthei Nrai haden ka Patricia kala lap yakane ka sisa ba umlong ubreu babha na ka banta kacing jongka bat kle khlat no Ha kane kapor barok kawai kam syam na don marway uwe pawe breu ula ino yaka light no tang we perlok pajantam utau deu Erix Kledon ringkat na do dangrit bat baro arngot kle yang hajan iwe pan wala kalong kumno ro kla simpor sibon ki ban suthu bakacing ade jongki kam de tang kabala khanglat da kacing ade perlok ndai kalong kabala palat ya kata ka Patricia padu Erix haden kelas dang ban sungutho ya ka ka bakimot iwe pan kumbala ong kendiat kapor kacing jongka lada kalong ka badon bok kala bani kendo yo breu babiang thik na ka banta jongka om namar bolong ubajanai henre namar bai kacing duna bala pani solang jongka lapen bej hagarukom ka ba ailat ya arngut kacing thau bakarpang ba kenya solang kitip bakalong ka ba yaki ban klem iwe pan ki kamlong kom ki perlok berhemen sim kum tahaden bolo perkhat pha u Erix ularai ban siam ke senjam ke baningkong ularai ban penpau ke sngau jong u ya ka Patricia hakmat jong ka paro ukwa babaro kentip piano ulangop bat bakacinga de jong u pat ka Patricia kalong kampalan ban ke cinga de perlok ha ko ke step jong si thoding ka Patricia ka don college ka apiu Erix banwan Kacing mur jeng perkhat jongka kelaya jeng perkhat baper menta kala kam perkhat yu Erix ban ni ka ba mensua kelalingo ba om syam la don kasngi ka bo Erix om syam le thu yaka lada umwan ka ka belaja ha ka por baro ka bala yai perkhat chapang Erix udeu tau breu uba kalangop klem na sngo thuru ubreu bala ban le yaka no ka kam na kam ta jongka uba sumareka ubreu bawat ya kacing sisa uba don be chakmat jongka baro kapor hakapor basong thai pam jamet klale sakam rasyatja kala pej ya kapun jongka man kapor pan pej yodon kano kono ka message nau Erix kat ba kadang yang kai na jingkhang kansan ki khmat jongka klayu I we senrang ba phong ka swata rongyong udon ki khmat ki ba rongyong ki ba jeliu bha pan pej ki snyu rong saw ba kodor jong u ki pen powder ka khle jong u kat ba dang yaj stat halenti kadonur jongka klas tang ban khi kat ba nang yaj kata kanang la ban pej bha yo u kumno ngamla banu I u mensua kumno ngamla ban tip ya ka ka bang la do no hato long ba bha breu kumne mensua ka Patricia kala perkhan kat bau tau breu nang yaj sajan jongka khatu uladon hangta uyang bai khmat jongka ki khmat jong u ki pej bej ki khmat jong ka Patricia ula sngolingo ba kam kren ka supe je u ula loj je kaching deng khmat jong u kala kan dit threat ba dei pan bando Erix bawan haying jongka uda riam bat le phla hadu ba kam syam na ithu syo ya u haka clip mat ka babot ula dem krop kat ba ki breu kla sange ban pej ha ka jaka ba ki don kala long ka por ka ba kata ya ka donor ka ba sngo tenat hadu kata ula bo ya laki kti jongka hapo pelajar ket jong u bagi kiti badai tha jongka kin sai no nga ngam tip syu pan ong ayu kalar khi phim don kam ban ong nga tip ya ka ka bapis ngau nga tip ru ya ka ka bangamot ya phi la ong Erix kumno ngin om tip ya ka ka bakaching long kala thmu na ka banta jongi ngina long ki babi bale phim wat na do ka bastang u Erix ulapan ram Erix kata kamot bapis ngau kumju kumas ngau manga la ong ka Patricia lese ka bangatip kalong ba phimot ka perthei hanga phide ka ching jonga bat ngakwa pan penlot ka ching jonga ka basa bat phi nga je phi Patricia u Erix ulaong kat ba ka ching phu samarkhi klapan khi yaki khmar jong u
Hadin sisnem kecing ade jongki u Eriks ulayo ekakam syabari na kabanta kabau hapan lek syapari sisnem larai bane poika hadin mo Eriks ulawan pai kem jutip kumno na kane kawe kesnem kan penkelai kecing em jongki hadin sisnem ondau Erik lawan pai biang na kakam kebaning kong kabau larai ban lek kalong ban pun ni ka Patricia ndre onda kam simpun urai ban penkendit yaka da kabale chayeng jongka Kublai Patricia day mangau Eriks ula perta na pelawying hadin karto kena minit usyakri upli kecingkang hato ke Patricia kadon haying u Eriks ula keli ke Patricia kam don haying kecing long jongka kelanang sniu nomor kadon hapadeng kecing pang ke bajur bha ukpa jongka ula alam yaka syapo hospital ngatrai bagadang sa sakarto kena sengi ban em usyakri ula jubab kae ke bapiong kae ke belajaya ka u Erik sulaong kat bakacing dom jong kacing ting kelaker saudong ya u kala kempang kensan ha ke porsi tengmet ngalak ban keli pidai mano bat bale piwan banwat ya ka usyakri ulaong kensan ndreu Eriks syam la jubab bat los ngap jar sipang kapla kabaton haterpeng jong u kelahap sekendau usngo baka perthe barok kawai kalen shop lor jong u ulo badom ustang ban taplop ya u kalong kumala knino ya kecing kemen na kadon jong u ha kapor bompoi perkhan don kenten ban ong da kumwe pat tangki kenten ki baula ban keli kilong ke hospital ayu u Eriks ulawat ya jaka sumar barlo laba kamera ars pasan ha ka baka Patricia katia agacing tia kala telot kadur kemat jongka kelas tang kelarong baki kemaro kelas tang kam kala don ki drip habro ar teliki kti jongka ukpa jongka ula syong hajan handai kat bau dang yu iu Eriks ula yang barlo ya chu ula kta ya katerpeng jong Eriks barlo meno na kamera da ka ba ino iki ar ngot hangta u Eriks ular ki kapat kala pliste iki kemat jongka Eriks hato dai mapi lakali ka Patricia hoi dai manga wow pi babriu laong ka Patricia da kecing pho samrki ka batalon bat pi kumba philong ubai tanat bha kumba julong u Eriks ula banrap kat baudang pe jaka da kecing pho samrki kumno philong ngamut ban ong philating u Eriks ula kran jam bha wala ula tip lupai ka jubam ngating yo kecing yap kan rong no phitip ya ka ka bangating ngating ba om dor ringkat bat phi ngating ba om la ban penlut bon ka por bat phi ban om la ban sna jekan mau ka babiang bat phi kecing yap kalong ka ka bakraw khmat kata ka Patricia ka ong daki khmat ki badap da ki umat ngatip u Eriks uyam ngamla ban modori ka perthe jonga khlam phi ngam tip ayu ngan le khlam phi ngai ja phi balai kecing long kla thmui kane na ka panta jongi ngam de ban ino ya phi kumbang larai na tu ningkong ka Patricia kala pensange sngoba wat pensneu yanga ngasani api ngatip pa phenla philong bakhlain Eriks philayo i kecing em jong phi baro kawe khmat jonga ka ka bansia la da phimla ba sngo yanga ngandon ba changta pat phi hakadonu jong phi da ka jo kamsim komta komno ngene khlan ngadon hapi bat pidon hanga ngem don marway ki umat ki toj na ki ngap jongka kat ba kadang beteng pihak ban kularenga ba pen imsngi ha kalenti babha wala kalong komno ro ngai ija phi balada phi ija ngaro pen sa suk bej badia chakmat bat kecing em jong phi pihak ban le komta u Eriks ula syam ya kakti jong ka Patricia halakakti ula kedop ya ka ngakular bangan le ngai ija phi ngajudon bat ngan yai don hado ka klip mat ka bakado u Eriks ular ki ka Patricia kala like no kecing bat ya kakti jong u Eriks bat ka Patricia kala yap no u Eriks usyong hajan jongka hadin kato kene por u Eriks ula lech sabari bat usyong usa hangta ban pelot yalade da ka penot por hakakam ndai umju ik ne syong kurem yono yonoro bat urai ban em bat kicing kan mau jong u bat ka Patricia ki bala bu hapo jong u namar bakade kicing ik ka ba marwe jong u